Parlok nong ribhoy, pithat ban le chilong ba pisngo jangai bat that ka dhengkali bat sngo lut phut ka le chilong tang na ka banta ban shana mobile. One Haya Service Center han Nongpor Town Shopping Complex. Ha ka kamera ka ba spa san pe khundai ka Service Center ka ba phila ban ai jingshania. Ka jingshakri ka ba pura na ka Xiaomi, Realme, Poco, OnePlus, Nothing, Lava bat kiwei. Da kajing ang not banwanra ya kajing ya teli jong ki samla ka balang Catholic ki bahap hapo ka zone 7 Haribhoi district menta kasngi la penlong ya ka annual sports meet ka badai ka lumpung ka baju penlong manla usnam da kajing temu ban lumlang ya ki samla bakin mi omtang ban syakri blay haying mane Henry Kindeiru banlong ki bakit khli ban mi hagikam yelek kai bat ki kam ha imlang salang. Hakanik annual sports meet kisamla ka balang Catholic ka zone 7 la penlong ya kijing yakop baper kuntop ya kajing lakai football kajing lakai basketball kajing lakai ya khunkti kajing yakop ruai power lembat kiwei la ban kedeu bagi samla na kisantli ki parish ki bahab haka zone 7 kilawan poi ha umsning parish banishim benta hakane ka annual sports meet ki parish ki bahab hapo ka zone 7 ki kentop ya ka umsning parish ka umbir parish ka solaj parish ka maulosnai parish bat ka maubri parish kum ka jingsdang ya ka ne ka lumpung la penlong ya ka jingilang pli ha ka porman step ha ka bau Dr. David Lengdo ubreu chairman ka umsning people front ulon poi kumukongsan ha ka jingedon lang ufadar Pius Sharap ubreu parish priest ka umsning parish ubreiru zonal youth director u president ka zone 7 usamla Rafael Sengkli u secretary usamla Ribor Mautho lembat kiwei kum ka jingsdang ya ka ne ka lumpung la kentiu ya ka lama jong ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement Zone 7 dau kongsan ka program u Dr. David Lengdo. Nangta ka parish umbir ki badai besimenta ha ka basketball jong ki shinrang bat ki kenthai bat kum juru na ka banta ki noya simenta ha ka arm wrestling tekerpat ya thi bakin sum habiwan ban poi shakni ke jinge khun ke jingele kamdei tangke ke ga bangin yele ban yo ya ka trophy rai ka dei ke ga bang ngipen i bahadu ka nu ngidon ya kata ka sub ka talent kata ka jingkhot ka banoblei bang habangile ke kalong ban pran buram hi oglei kum ki khon samla isngotho habangi engage ilade bang sport activities of fair jong sports ni polite no ilade naga jimpen shoy ki ba harukom hagen ki singi ke menta ngapet ba ima ya ka perfei ke badap tang naga jingko brai ki temptation loss katrai bha kan ni singi ki khon samla ban ngam ngim sungtu hatu kadai yangi ban tul nak perthai lani kadai yangi ban kanria nak perthai ka perthai kadan sibun ke ban terwa yangi ya ga ba tang ka ni fila ban yo no andai ka jing terwa ka ban oblai kadai ka badang jingai kadai badang slam badai kata ngi ki khon samla ngi khamjit ya ga ta ke ban yo no ban pendap no ba ke ka bang ashem ha ga jingim shimat ke ka bang ile kerki ke ka bang ikwa no yo no kanihi kadai kata ka trap kata ka jingriam ya ga jingim ke jong ngi kum ki khon samla jong ka balang kum ki khon kristan ka thong ka bang idon ka thong kam de ban ngin yo tang ye kata ki education ngin yo e ka knowledge re ka thong ka jungi ka di banlong ka ba shai bakum ki bangai
ngide ban mare shikathong jong ke jing pen khut elade ka Bible ka ong ba klam ka jing khut nginam la ban yo I yo blai Paul suong mare shathong shikathong shaprasha kadang balakot yang do Chris Jistu jingkot ka bahaneng ngidani ka jingkot the highest calling ka balong halortam bagani ka day ka jingkot jong ka jinglong jingem ka bakoy ka purity klam ka ni nginomla nililayru ya ka bangindan benta bat ka hima ka jong blay naman kata Paulus ukranru ya ka way kabuong ka balang hakuren ba don kata ka jimare thong henry unong job ulong tang uwe don ka price henry unong ra ita ka price de tang uwe te hang ni ngisngoto ban tes ya kata ka jingeng ban tes ya kata ka jinglong kristan bala prang ga jongi hanu ka shangnong rim hato ka shangnong rim da kita tang ha kita ki talent ni ka shangnong rim ka baka achievement ga jongi kandai da ka lenti ka basisha kado ke jingkren ktin bulai kaong bangimdei ban peni ke ju elade baka perthai na pen kala durno elade daga pen thmai kor kom perkhat perdain ke jongi kir kom perkhat ke jongi yesrem ha bak ke e baka perthai ke don wala nang kenshai kum u breu bu puli ke ktin bulai ashem baka jingem jong ka pateng mata jongi bat katai ka bat shem baja hakurin kai srem bha nadu ki balang nado ki imlang salang gajongi nyesriem baki imlang salang kaba hakurin mensua rekatinu blai ka khot yangi ba ngide ban transform no elade om ya ka bangin pen gaju ban ka perthai hendrai da ka ba pen kaladur no yar kom im rukom ya gajongi kum ki khun samla ban be shikathong jong ka jingkhut kadai ka pa e shisha kamdai ka kam ka basuk lot of challenges, difficulty, trials kita naga jingem ke jungi ke bangi hap banyale baladangi pecha keleng ke perthai kita ke jingja jung ke thma ke jingja jung ke thma ke balaja perthai ke first world war ke one ke second world war ta ke dang ke thma jung ke wei kiri pe ke thma jung ke Russia bagi Ukraine pe ke thma jung ke India bagi Pakistan pai kathma po Bangladesh kai balaja pai kathma ta gi khon samla po Nepal abang pai ye gani ngasno ba kum ki youth ke don shisha kata ka jingklut mo kum ki samla ka jingklut jokanika snam ga jungi bangi le no agi ke baro rei kum kun ku samla la rat kim husiar ba ke e bakiya ba ke e bakirai ka destruction ne ka jingjat ka juan bon sin ki khon samla la ki khon samla kim long ha ka nongrim bat ki khon samla kim im hagada ka jingem ka ba shakti nyoblai nga srothu shai ba ka imlang salang jungi kanjon ba dai kata ngiyo iba la frang ya kani ka benta hangni jong kani ka team ka baong pure youth guided by Christ say no drugs no to drugs HIV and early marriage kani ka pen isai kedar yangi ba kum ki khon kristan kum ki khon kiba lakhot ingi bangin em kada ka jing em ka banlong nuksa kada ingi bangin long kibriyo kiban ong em ya kibasniyo but ong hoot ya ka lenti ka jisha ka bublay khot ingi namar kata isro shisha bag em lang salang jungi kala hiar ha gani ka shongkha shuman khna kadai ka ba ka besotri ma ka basngoma hadurata ba kam sandor ya ka lawe ka ba phanai jong kitugi arngot ni ki khon kikti bat kam sandur ya ga lawai ka fernai ka ba job ka ba klan ka ba donbor ka ban sinshar ban yalam jong ga jaipen rio ngai i ka shong kha khna ka lakta haro ta ka emlang salang ga jongi ba dai na gani ga benta kini ki long pa ki ha ga yilong ying khasi ga jongi ngi da pet ngi i ba kimdan ni ga nongrim ga baskam osungu ele vidan kum kita hagni gi yos nguru yang ngai kani ga di shisha bangim don ya ka nongrim bangim don ya ta terpeng ngim don ngilong irresponsible ngim don ya ka jingket kli ya ka bangin ket kli ni tip tanggawai
ya kaban ai ka ja ba tangga ta ka jaru ngila na man ai hatong perthai man ta ka yabe sya ka ta ka pule dang le hatong ngila na man ai ta ka jing pule ka babyang ka badai ka right so ti khun kata ka dei ka ai ka bangi hap bandon kam hagini ka sngi ka bamanta hoi habakran ni gani kam kran tang ya phi ka kran yangi yanga bangi hap long responsible ka shongkha shuman ka dei ka ba ublei khot yangi bat ka dei kam dei ka mon jong ubre ban shongkha ta fi pek kat bible ka dei ka mon ka jong blei ublei wala thau adam uyu i badan kawai ka juduna ta fi pule ka bible pin lab ba abangi pule isem boblei ong ka baro ka bau thau ka long ba ba rei upet sya ubre pa ong kambet yo ubre ban shong marwai kamat ka don ka lak ka jinduna boblei ong an thau u ka nong sumar pa hangning yo isai kadar boblei pelong na ka singkrung ka jong adam ya kata ka breu but yo i hang tu kadika ka bang ban ong kadika mon ju breu jong blei ban shongkha kam dei ka mon ka jong breu kadika mon ka jong blei badai kata hangi habangi poi ya ka shongkha shoman ni haban kli na blei hatu try ka ni kadika mon ka jong mene kadika mon ne ka jingko abrai ka junga nenga shi tenan nenga dei dang masyukwa ne bagi we dan samla ngadu benyo samla no we de benyo tho ngara benyo tho no kata kam patlong kata ka nongrim ka ba shisha kat kum kani ka team ka hibo kata ka piores mo ni kata ka jingko ki jingtalam kum ki khon samla kadi ka nongrim ka jong play ka long bangin sengi ka long yeng ka scam bat ka long yeng ka buran burom yo play ka sport si mo ka build the characters hagajo ka por ki ong it reveals also the characters mo namar por sport don badom mangta don bala thok ro khniat kan soj don bala baru mo ka sport si ka tei ya ka long breu man breu jong phi hagaliang ka met hagaliang ka man sem hagaliang ka jingmut je perkhat hagaliang ka jinglong te gimba ong ka tei ban ka pen pauru ya ka badon hapo jong phi namar teng hikum dom hapo rilakai mangta ti desele thok ro khniat kan soi hanang tai begitu lap lut baru kau yang ke sport mo tang bakata kadai ka opportunity pat na ka bentai kinong yalam ban form ban karek ban penbek kabar ka sport kaya ram iti ban say bat boy bat bor ban go out of your comfort zone kumbaong mo pi bentai ngiadon hangne ngire syatri ngatrai kejai benreu kasi jungi kawai kadai jai benreu kebayo sup palak boleh ba penpiang pedap lo tadong sedang bara badan ke jing sup dan kama batan ke sup hapor banga nga super khat marwai hagapor ka banga lek sha shlong labi ke tu moyong bypass ladat kiye itanat ba kiye kasi jungi ke bah ke bala ke lo seprang habar khoi dang ali sang suburdar om don kasi garo sudah mo terengah sini sik balik namar kitu ki kamla ban resist ya gajing ya gajing shit ya gajing klut ya ki barakot tapi kan ma teh stan bos ri boy jingi por badang rit kade ga kti kade ga jaka baja khlia kade ga jaka bom don ni khasi jingi don balai shong namar jaklia le shong menom ta shong ki wei pa te ka bang kwa banong kalong kane bakum ki samla perkat cengai ro ka sport kay rabi pi bantai banele persyaru ki jinge por bagada na singpol seminari kemudian ustadi sa senam kendai pukra kendai arpo ni penian kejar ki kena na do na por silong sa do sedam sai kena barit ngai sen ba hanre dah nga perkat adin pat ngang umdai beri senai ketu gade ke training jumki bagai na kata-kata buni kena ki bala sa seminari ki basa kini ki rumiam ki don bha ketu power ban resilience I kumala pensitom henre ndala temen pat ikhlai kila ban yaj tehaga de gasni ngakan tujo retiro simbenta ga de sport pen I rot bat boy bat sap kajing job jumpi kamde tang bayo ki trofi
hari ke jing job jung phi ka long ba phi job ya la de ya le teng e phi pen i la keyboard phi long gum si men si para phi arab i wei pat bantei ya ka jing im jung phi Berpahal yang ia katukan trofi Shaka Zone. Sa Shisin, ki referee Jong ka arm wrestling kila don hang ni po podium telah kerpat ya ki President Secretary Jong Boro Santli ki parishes dat subha ban wan pan pa no ya ki participants Jong ka arm wrestling hang ni po podium nang ba ki referee kinyo kan patai ki rules and regulation habede bat ka arm wrestling